Me tharai u Promise bad u Livingstone ki lah ban klet ïa kane? Kata te ka shong ha ki kein. Sha ong ïa ki briew ba ki briew ynda la tymmen ki long biang kum khyllung. Kine baroh arngut ki la khie samla biang. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka Hynñiewtrep National Youth Front South East Sohra Circle ha ka 29 tarik u Ïaïong 2026 ka la aiti da ka dorkhas ha ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District bad ha u Joint Director jong ka Directorate of Census Operation, Ministry of Home Affairs ka Sorkar India, kaba don ïa ka shlem treikam ha nongbah Shillong, da kaba kyntu ban pyrkhing bha ha kaba ïadei bad ka jinglum ïa ka khana samari kaban sdang ha u snem 2027 ha ka Hima Sohra, ha Shella Confederacy bad ha ka Hima Mawlong, namar ka jingjyllei jong ki mynder kiba buhai shnong be-aiñ ha kine ki lai tylli ki hima. Ka Shella Confederacy bad ka Hima Mawlong ki dei ki artylli ki jaka kiba don ha syndah khappud bad ka ri Bangladesh, bad na ka por sha ka por ki don ki jingrung be-aiñ jong ki mynder na ka ri Bangladesh sha kine ki artylli ki jaka kiba pynsngewkhia haduh katta katta ïa ki nongshong shnong bad ki kynhun bapher bapher. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u nongai ktien ka seng u Bah Banjop Khongwir u la ïathuh ruh ba ka seng ka la pynsngew ha ka Deputy Commissioner ïa ka jingeh kaba ki khynnah skul kin ïakynduh namar ka jingpynshet ka sorkar ha ki nonghikai skul ban leit thoh census kaban shim por kumba 6 bnai eiei. Ka jingwan jong ngi jong ka seng ban ïakynduh ïa u Joint Director ïa hapoh Home of Ministry Affair. Ar ha ka bynta jong ka bad ïa i DC hangne ka dei ïa kane ka bynta kaba ïadei bad ka census ha ki thaiñ jong ngi kaba dei ha ka Sohra Subdivision, khamtam ha kaba ïadei bad ki ba ngi ïakren ha kaba ïadei bad ki nonghikai bad khamtam ha ki thaiñ border. Te ka mat kaba ngi ïakren ha ki, ïa, bad ïa ki nonghikai ba ngi pynpaw ïa ka jingeh jong ki nonghikai lada ki don bynta ha kane ka census ïa kaba la bthah da ka government. Kane ka jingeh jong ki nonghikai kaba mut ba katkum ka jingpyni kaba ngi lap lyngba ki internet, ba ïa kane ka census kaban sdang ïa ka phase one, kata ha u 2027, ka dei ha u bnai, na u bnai April haduh u September. Te hapdeng kane ka jingkylli ngi ong ba kane ka don 6 bnai, ïoh ka lehse kane kan ktah ïa ka pule puthi ha kaba ïadei bad ki khynnah skul. Bad ka jingïakylli kane ka jingïamir jingmut ka jong ngi ka long ba lehse ba lada kine ki nonghikai ki shim ïa kane ka bynta hato ki lah ne em ban pynthikna pat ba kine ki nonghikai ki lah pat ban pynbit pynbiang ha kaba ïadei bad ki khynnah skul ha kaba ïadei bad ka education. Te na ka liang i DC kaei kaba i reply i ong ba ïa kane in sa shim ka bynta kaba in sa kren ha ki hapoh BDO, hapoh in charge hangte ba dei i BDO jong ngi jong ka Sohra, ba in kren ba ïa kane ka bynta ba in bynta pat ïa kane ki nonghikai kumno ha kaba ïadei ban shim ïa kita ki syllabus bad ha kaba ïadei bad kane ka census. Te na ka liang jong ka seng pat ha kaba ïadei bad kane ka bynta lehse ngi ong ba lehse lei kane ka jingshim bynta jong kine ki nonghikai ynda ki la leit pat ha ki skul ha kaba ïadei bad ki syllabus ki lah ban shu, ka la long ki shu prung jubor noh pat ïa ka kam pule puthi ha ki khynnah skul ba lehse ïoh kan don ka jingktah ha kaba ïadei bad ka bor jabieng bad ka koit ka khiah jong ki khynnah skul. Kata ka jingsngew jong ngi ka seng haba ngi pyni ïa ka jingeh jong ki nonghikai. Te ka jingeh jong ki nonghikai lada ka don ka jingktah ïa ki nonghikai ha ka por, ngi sngew ba kane ruh ka dei ka don ka jingktah ïa ka pule puthi ha kaba ïadei bad ki khynnah skul. Te kane ka bynta kaba ngi la ïakren pat bad u Joint Director hangte ha kaba ïadei bad kine ki enumerator, kine ki nongthoh census. Hato ba kane ka training kaba 3 sngi kaba mut ka lah ne em ban pynthikna ba ki lah ne ban check ne ban peit bniah ïa kita ki document kiba ki lah ban pynthikna ba ki dei ne em kita ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India. Bad lada, namar ngi la ïohi ha kine ki sngi kiba la dep ba na ki liang ka police department ki la ïoh kem ïa ki nong Bangladeshi bad haba ki la wanrah da ki ID kiba bym dei kiba shisha na ka liang ka police department ruh ka shim por ban peit bniah ba kan lap ba ki dei ki ID ki bym shisha. Ïa kata kaba ngi la ïohi bad ki paidbah ruh ki la ïohi lyngba ki social media. Te kane kaei kaei ka jingma kaba ngi ïakren ha kito ki thaiñ border jong ngi namar ba ka dei ka jaka kaba shong khappud bad ka ri Bangladesh bad ngi la ju lap na ki por sha ki por ba ki don hi ki jingwan rung bad ka jingbuhai shnong jong ki briew kiba nabar. Te ha kaba ïadei bad kane ka bynta kaba kin shim ha une u bnai uban wan 2006, na ka liang jong i DC bad u Joint Director u ong ba kane ka bynta ka dei ba kin shim ha kaba ïadei bad ki jingdon jingem, ki jaka puta ka mut ki khlieh, ki tnum ïing, ba kin shim ïa kita. Te ngi ong lehse kane ïoh kan don jingma namar ba ka jaka jong ngi ka dei ka Sixth Schedule area kaba ngi kum ki trai ri trai muluk ngi don la ka hok ka bynta ba ngi long trai ha kiti ki jaka bad ba ngi hap ban kren shai ban pynshai sha ki paidbah namar ba ngi la tip shai hi ba ka Sixth Schedule area ngi long trai bad ngi, ka jaka kiba don hangtei kim lah pat ban leit sha kiwei pat ki jaitbynriew. Te ngi ong ba kane lehse lada utu u bar jylla uba shong hangtei lane u bar ri uba shong hangtei kumba u sei ïa kine ki fake document kiba i pyni ba ki dei ki nongshong shnong jong ki nong India. Lehse hangtei ruh ïa kine ki jaka ki puta ïoh ki sei da kita ki dulir kiba bym dei, kiba shisha kumba ngi la ju lap kita ki fake dulir kiba ngi la ïakren bad i DC hangne ruh. Te kiba ngi ruh ngi la ïoh ban lum ha ka kti jong ngi. Te na ka liang i DC i la ong, i la kubur ba i ong ïa ngi wanrah ïa kita ki dulir kiba ngi la ïoh pdiang na kiti ki bar jylla hangtei haba ngi la leit ban kynrah ha kaba ïadei bad ki bar jylla. Te ïa kata ka lynti kaba ngi ïakren shai hangne ba ki dei ban pynthikna beit ba ki jaka jong ngi hangtei kiba kin wan check ïa kine ki jaka ka dei ba kin don ruh da ka jingpynithuh na ki dorbar shnong. Kaba mut hangtei ki don lai tylli ki bynta, kaba dei u Syiemship, Sohra Syiemship, kaba ngat ha ka thaiñ border jong ka Majai, kaba ngat ha ka Shella ka dei u Wahadadar Confederacy, kaba ngat ha ka Mawlong ka dei na ka u Sordar Mawlong, Sordarship. Te kine ki dei ki lai tylli ki border kiba don ha ka jingbym shong shngaiñ ha kaba ïadei bad ka jingbuhai shnong jong kine ki bar jylla. Ta kata ka daw ngi ong ba kane ka census kam dei re ban long, ka dei ban long beit kaba thikna, kaba lah ban pynshisha ba lyngba ka jingithuh jong ki bor shnong ban pynshisha ïa u briew uba dei ne ym dei u nongshong shnong jong ka ri India ne u dei ne ym dei u nongshong shnong jong katu ka jaka. Bad lada ki dei kiba shong wai ruh ki hap ban pynshisha ba ki dei ba ki wan shong wai ka mut temporary, bad ba ki dei ki trai ri trai muluk jong ngi, ba kane ka census ruh kan long kaba lah ban pynthikna ba ki dei ki trai ri trai muluk, bad ïa ki bym dei ki trai ri trai muluk ruh ban pynthikna ba ki dei ki temporary lyngba kane ka census ba kin check bha ïa kita ki document. Bad ki rangbah shnong ruh shu long ka kyrwoh kaba ngi phah sha ki rangbah shnong ha kaba ïadei bad kine ki nongthoh census, ba ki dei na ka liang ka shnong ba kin shim bynta lang ha man la ki jong ki shnong, ta kaba ïadei u Sordarship, Syiemship bad u Wahadada ba un phah ïa ki briew ki jong ki, lehse kiba dei ki EC member, khnang ba kin leit lang ban synran lang ïa kine ki nongthoh census ban ïoh ban pynshisha ne ban object lada kum ki nongshong shnong, kum ka dor, kum ki nongshong shnong kiba dei, kiba ithuh ïa ki nongshong shnong ba pura jong ka shnong, ba ki ruh ki lah ban pynthikna ba ki lah ban cancel, ki lah ban ong hooid ne em ïa ki briew kiba dei ki jong ki, ki lah ban ong hooid bad ïa ki briew kiba dei, kiba shu wan shong be-aiñ ki lah ban kyrngah, ki lah ban kyrngah khnang ba kane kan long kaei kaei kaba ïaid beit ïaid rynti na ka bynta ka jingdonkam jong ngi ki trai ri trai muluk ha kata ka jaka. Namar competition jong ngi kam ju dei hi ka Taj lane ka Courtyard Marriott. They are never our competition. Competition jong ngi ki dei hi ma ngi hi. Para guest house, para instay, para homestay. Te ka ïa ma ngi sa dang ki i mei i pa jong nga pat i ong ba ngin pynkylla noh sha ka guest house lane ka homestay kein. Por ba ngi pynkylla ngi ai kyrteng ka Orange Homestay. Te ngi sdang sha na ka four rooms, tang ba na ka four rooms ngi sngewthuh ba ma namar ngi dang donkam shuh ki rooms kiei. Ngi la lah ban expand na ka daw ka flow jong ki tourist, ki la sdang bun, hadien ngin sa lah ban expand sha 10 room, at current ngi don 15 room. Haba wan kum kine ki Taj, kum ma nga ngan ong mo ba nga pule hapoh Institute of Hotel Management. Kum kine ki big companies ba wan shane ka long big opportunities ïa ngi ki youth ba ngin ïoh kam kum. Ha jaka ba ngin leit shabar, ba ngin thep placement shabar mo, haba ngi la dep pule. Te ngi jaka ba ngin thep shabar, ngi la ïoh ban thep ha ka state la jong. Ki tourist ki long la ka jong ka jong ka segment mo. Uba kham bit kham biang u leit sah, he'll go for Taj. Lane who want that luxury experience u leit ha Taj. Budget travelers ki leit ha ki motel. Te ki don ki middle class ki kwah ban sah ha kine ki in-stay ki. Tang ha kata hi nga lah ban advise ba kam don jingthut hi ruh ïa ngi. Nga i ba ka acknowledge lut ïa baroh homestays owners lane ki in-stay lane kiwei kiwei ki bynta ruh. Recently nga dang shu receive kawei ka award mo, ka sien ba ka gold award jong ka Sustainable Indian Tourism. Ngi ïoh ka orange in-stay mo, to ka por. Te kane kawei ka pyni ba ka government hi ka acknowledge lut ïa baroh, ka try hi ban promote lut ïa baroh.